ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkia, ka Shong ha ka Jinglong Scam, bat Jingjet Bastard Jongi, ka Tata Harrier, ka Kali ka ban Sanya ka Lintia Jongpi, ka La Banong ka Jongpi Minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, lani phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. खांसी ललाबाइज है yakakot kabla ai kerteng ha Yupiam ka bay ki jingruai kin oithia bla tho da ka kong amable susngi la Pyllait Paidbah anong ba Jamshedpur Jharkhand ha ka khat khandai tadek unai weng araja arphulai ha ka bala sakhi langdu ba redeem san pakama bat uba bashai lang mukhim kibla yo pdiang ya ka samvar fellowship araja arphulai ki badairu ki samla pule berim jong ka Martin Luther Christian University Shillong kani ke deka kot ke beningkong bla tho shapang ke jingken oi thia jong ke kemi ya ke bla lum thup deka kong amable susngi bat bla pinmi Paidbah deka Martin Luther Christian University Press ha kani ka kot ke kin thup ru ya ki arpusan dli ki jingroi ken oi khon ha ki ktien kran ba pher jong ke bri u hinyo trap kyar lutna ki jing sniu bat It's a lovely candle. I would request Pin nong riu ha dien dungnya imei tusnga आमेबल की किताब है जिसके बारे में सबसे पहले आनंद ने बताया कि इसमें खांसी ललाबाइज है